Hakawai ni ki program bala penyat da sarkar India kamadan jong ka boldam gri UP school kala sakhi ya ka jing penlong ya ka district level program halor ka Viksit Bharat Sankalp Yatra hinde ka ski kani ka program ka thumu ban kintiyo ya ka roi ka par pat ka bha ka miat ha ka than ha ka jing shim smai ha ka hamara Viksit Sankalp Bharat Yatra la ya shim banta da baro ban penjur ya ka jing tre shitom jong ki halor ban penlong ya ka India keri ke baroi bapar la penpho penpieng ya ka ski da ka penlong ya ka program dharti kahe pukar ke bat ka meri kahani meri zubani kinong yo mentoi kata ka blurina ji moment na boldam gre South Garo Hills ka sakrimzi marak na upper boldam gre bat ka Hasina Begum na Mahendraganj ka dhuli para LPG kilaya sami ki jing sham jongki da ka penshai halor ka jing pentre kam ya ka ni ka sinjam hagaju ka po la samro iki sernat ban itho ya ka jing tre shitom jong baro ki balano sinyang ha ka ni ka benta district administration ni palo amaran 안상당이 돈 먹으면 장아 잡반이라고 로카나가다 초롱아 예세지고 장아 예세지 들어가랑고 마담랑고 서랑고 남면 호텔 베나다 남다가 증이송 같은 거나가 리바이무나 연락랑고 장아 닥기 랭아니나 호텔아 아로 증이 야 그룹고 나빠니치 증나 닥차가니 옹베하 이게 잠깐 지금 앙이 아가는 때는 맞췄다 잠깐 지금 호텔아 ka Shillong